sngewbha sien bad kaba baroh ngi lah ban kynmaw. Ba kata ka dei na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 4, ngan pule naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 11. Kaba ïadei bad ka jingpynshoi jong u Soitan ïa u Jisu. Ynda kumta la ïalam noh ïa u Jisu da u Mynsiem sha ka ri khlaw ban pynshoi ïa u da u Soitan. Ynda u la shah jynit 40 sngi bad 40 miet, hadien kata u la thngan. Bad haba uta u nongpynshoi u la wan ha u, u la ong, lada me long u Khun U Blei, to hukum ïa kine ki maw ba kin long kpu. Hynrei u la ïathuh ba u la ong, la thoh, bym tang da u kpu hi ba un im u briew, hynrei da ki ktien baroh ba mih noh na ka shyntur U Blei. Da kumta u Soitan u la ïalam ïa u sha ka nongbah kaba khuid. Bad u la buh ïa u halor jrong ka dong ka templ. Bad u la ong ha u, lada me long u Khun U Blei, to pynnoh ïa lade, naba la thoh, un ai hukum ïa ki angel jong u shaphang jong me, bad kin rah ïa me ha ki kti jong ki, ba ïoh kumno kumno me jynthut ïa la ki kjat ha u maw. U Jisu u la ong ha u, la thoh pat, men ym tynjuh ïa U Trai uba U Blei jong me. U Soitan u la lam pat ïa u sha u lum ba jrong eh. Bad u la pyni ha u ïa ka hima ka pyrthei baroh, bad ïa ka burom jong ki ruh. Bad u la ong ha u, kita kiei kiei baroh ngan sa ai ha me, lada men dem bad mane ïa nga. Na kumta u Jisu u la ong ha u, khie leit noh me u Soitan, naba la thoh, men mane ïa U Trai uba U Blei jong me, tang ïa u hi ruh men shakri. Haba kumta u Soitan u la ïehnoh ïa u, ha khmih ruh ki angel ki la ïawan bad ki la shakri ïa u. Ki kyntien kumba nga la ong kiba don ha kine ki dkhot ki long kiba ngi la ïohsngew bunsien. Bad na ki khubor ha ki jingïaseng kiba pher bapher. Na ka bynta kane ka por ngin phai sha ki saw tylli ki jingriam ba u Jisu, ba u Soitan u pynap ha ka jingïaid lynti jong ngi ki Khristan ha kane ka pyrthei. Ki long ki saw tylli kiba u Soitan u pynshoi ïa u Jisu. Bad une u juh u Soitan u pyrshang ban pynshoi ïa ngi. Bad ïa ki jingpynshoi kiba ngi mad ha ka jingim lah ban ong ba la kynthup ha kine ki saw tylli. Hynrei shuwa ban poi sha kine ki saw tylli nga kwah ban shu pynkynmaw da kaba buh ïa ka jingkylli hapdeng jong nga bad jong phi, uei u Soitan? Bad ngan pyrshang ban jubab ïa kane ka jingkylli da kaba ïathuh ïa ki ar tylli ki nuksa. Kaba nyngkong, ha kawei ka jingïaseng u nongkren u la sdang ïa ka khubor da kaba kylli, mano na pdeng jong phi kiba la ju ïakynduh markhmat ïa u Soitan? Bad kata ruh ka long ka jingkylli kaba nga kwah ban buh hapdeng jong ngi. Bad u bynrap da kaba ong ba kito kiba la ïakynduh lane kiba la ju ïakynduh ïa u Soitan kin pyni dak da kaba rah kti. Ngan ym ong ïa phi kumta namar lada phi ïathuh hok baroh ngin ïakynduh. Nga shu shim beit kumta. Lehse kine ba shadien jong nga te ki ong em ngi te em. Tangba nga te nga la ïakynduh bunsien. Wat ha ka por kaba nga pynkhreh kane ka khubor nga ïakynduh ïa u. U la ap katto katne por, bad ym don mano mano ruh ba rah kti ban jubab. Nangta u kylli pat kumne. Mano na pdeng jong phi kiba la ju ïakynduh ne mad ïa ka jingpynshoi? Bad kumno phi leh? Da kaba ong kumta ka mut ba u shim ba baroh na ki lane kham bun ki la ïakynduh. Hadien katto katne por la don kiba rah kti bad suki suki ka nang bud, nang bud, nang bud. Ha kaba khatduh baroh ki rah kti. Kito ki artylli ki jingkylli ki don ka jingïadei kaba jan. Ngan ong biang, kaba nyngkong, mano na pdeng jong phi kiba la ju ïakynduh markhmat ïa u Soitan? Ki markhmat kim sngewthuh. Mano na pdeng jong phi kiba la ju ïakynduh bad mad ïa ka jingpynshoi wa ki rah kti baroh? Khlem pyrkhat ba kita ki jingpynshoi ki wan na u Soitan. U nongkren u la sngewthuh. Ba haba buh ha pdeng jong ki ïa kane ka jingkylli, u shu pynkylla ïa ka jingkylli kaba tang kajuh. Kaba ar pat, ha kawei ka jingïaseng ynda la wai bad ïashongkai bad dih sha ha kawei ka ïing, uwei na kiba don hangta u la kynthoh ïa uta u nongkren da kaba ong, u kren la kumba u ithuh bha ïa u Soitan, u ong. U ong, nyngkong u kylli u nongïalap, u nongkren. Hangne pat u kylli, u ong haba ïashongkai u kren la kumba u ithuh bha ïa u Soitan. Ka la jia ba mar kumta hi u nongïalap u rung ha kata ka kamra kaba ki don. Bad uwei na ki don hangta u la ïathuh ha u ïa kata ka jingkynthoh jong uta u paralok. U nongkren u la kylli ha ka sur kaba jem, phi pat phi la ju ïakynduh ïa u Soitan? Ngam tip la don ne em hapdeng jong ngi kiba don ka jingïaseng, ki samla bad kiba la rangbah ruh kumjuh, ki bym pat ju ïakynduh ïa u Soitan, ki bym pat ju ïohsngew ïa ka sur jong u. Bad lada jia ba don kiba jubab ba kim pat ju ïakynduh, ka lah ban long ba kim sngewthuh ne kim tip ba ka dei ka sur jong u Soitan. Lane ba ki la ïalong paralok bad u Soitan haduh ba kim sngewthuh shuh ba ki dei ki jingpynshoi. Uwei une u Soitan. U Soitan u dei u nongshun jong ki Khristan. Ngi la pule da ka ktien ka jong U Blei ba u Soitan u pynshoi ïa U Jisu. Bad u dei ruh u nongshun jong kito baroh kiba bud ïa u, kiba pdiang ïa u. Nga lah ban ong wat kiba ïalap ïa ka kyrteng jong u. U Soitan u dei u nongshun jong nga bad jong phi, uba ngi ïakynduh ha ki por, ha ki jaka, ha ki kam kiba ngi don, hangno hangno ha kaba ngi trei. Kumta kane ka por ngan pynkynmaw ïa ki jingshisha kiba ïadei bad une u Soitan, u nongshun jong nga bad jong phi. U juh u Soitan uba la pynshoi bad jop ïa u Adam bad ka Im, ki briew kiba nyngkong kiba U Blei u la thaw bad buh ka kper Eden. Uba la pynshoi naduh kata ka por haduh ka por kaba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei. Ngi kynmaw jia aïu haba la kha ïa U Jisu ha Bethlehem ha ka jingoi. Ba ngi tip bha ïa ka jingïashem, ka jingïakynduh ka jong U Jisu naduh kata ka por haduh kaba la sdien ïa u ha ka diengphna. Kumta nga bad phi ngim dei ban ong, lada ngi ïathuh ïa ka jingshisha, ba ngim pat ïakynduh ïa une u Soitan. Lane uei une u Soitan? Ha kawei ka jingïaseng, ynda la wai ba ïashongkai bad dih sha kawei ka ïing, ki don hapdeng jong kita kiba ïashongkai kiba la ïakynthoh ïa kawei ka jingkren ha ki artylli ki jingïaseng kiba ki ïoh ha kata ka sngi. Uba ngi la mad haduh mynta bad uba ngin dang ïa mad ïa u haduh kaba kut jong ka jingïaid lynti jong ngi. Bad kaei kaba ngi dei ban leh? Ka jingriam kaba nyngkong, ngin phai sha ka jingshah pynshoi ka jong U Jisu kum ka nongrim. Ka jingriam kaba nyngkong ka long kane, u Soitan u pynshoi da ki jingbam jingdih. Lada me long u Khun U Blei, shim ïa kine ki maw ban pynkylla ïa ki ban long ki jingbam ban bam. Namar U Jisu la 40 sngi u thiah jingit, u shah jingit. U Soitan u pyrkhat ba U Jisu u la thngan, u sdang nangta. Kumba la ïa nga la ong, naduh u Adam uba nyngkong ha kper Eden, u Soitan u pynshoi ïa u Adam bad ka Im. U ong, nga tip ba U Blei u la khang ïa phi ban bam ïa uwei na ki soh hangne ha kper Eden. Bad u tip ruh ba ka jingmaham ka jong U Blei ka long ba lada me bam ïa une, da kaba ïap men ïap shisha. U Soitan u ong, u pynshoi na kata ka jingmaham ka jong U Blei, u shu tynjuh. Ba u ong ba men phin ym ïap. Ngan ym ïaid jngai. Sngap, u ong kumne. Te uta u bseiñ u la ong ha kata ka briew, phin ym ïap shisha. Namar U Blei u tip ba ha kata ka sngi ba phi bam na u, un sa pynpeit ïa ki khmat jong phi, bad phin long kum ki blei kiba tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Don hangne ki bym pat ïohsngew ïa ka sur. Ka lah ban ym long ha ka bam ha ka dih. Wat kata ka long kawei na ka jingriam ka jong u. Ngi la kynduh ïa u kumba nga la ong ha ka kamai ka kajih, ha ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei, ha ka jingkwah brai jong kane ka doh. Ka jingkwah brai jong kine ki khmat. Bad ka jingsarong thala jong kane ka jingim. Kumba ong ka Testament kaba thymmai. Ngi ïa shem ïa u. Ngi mad ïa kine ki jingeh, ki jingïatynjuh, ki jingpynshoi. Naduh na ïing na sem. Ha ki jaka pule, ki jaka trei, ki kam business, kine ki jingpynshoi ki wan ha khmat jong ngi. Kumba nga la ong, ka jingmut ka jingpyrkhat ha ka ktien ka thylliej, ka bam ka dih, ka kamai ka kajih, bad khamtam ha kine ki sngi ha ka shongkha ka shongman. Kiei kiei kiba ngi ïohi, kim ïadei shuh bad kaei kaba U Blei u la buh naduh kaba mynnyngkong. Kham bun wat na pdeng jong ngi kiba ngeit, ngi la pynsyriem dur bad kane ka pyrthei. Ym dei ba ngim tip, ym dei ba ngim sngewthuh. Hynrei namar ba kane ka jingkwah, ka jingkwah brai jong kane ka doh, ka jingkwah brai jong kane ka jingim, ki khynñiat ïa ngi bad ngi kyllon sha kamon bad sha kadiang. U Paul ha ka shithi sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 9, dkhot 1, u ong kine ki kyntien. Ne phim tip ba ki bym hok kin ym ïoh ïa ka hima U Blei? Kane ka long ka jingkylli kaba hapoh jong kane ka jingkylli ka don ka jubab. Hato phim tip ba ki bym hok kin ym ïoh ïa ka hima U Blei? Baroh ngi tip ïa kane ka jubab. Ba kata ka long ba ki bym hok kim ïoh ïa ka hima U Blei. Kaei kata ka hima ka jong U Blei? Ngi pyrkhat ba ka hima U Blei ka don sha bneng, da la ïap na kane ka pyrthei. Hynrei U Jisu u ong, ha khmih, ka hima ki bneng ka don hapoh jong phi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha khyndew kumba ka long ha bneng. Kaba mut ba lada U Blei u ïoh ban synshar ha ka jingim jong nga bad jong phi, ka hima jong U Blei ka wan, ka don hapoh jong nga bad jong phi. Bad u synshar ma u na dong sha dong. Ha ki jingmut jingpyrkhat, ki ktien ka thylliej, ka bam ka dih, ka kamai ka kajih, ka shongkha ka shongman, bad baroh. Kata ka dei ka jingmut kaba don ha ki kyntien ka jingduwai ka jong U Trai kaba ngi duwai. Ngan ong biang, ngan pule ïa ki kyntien jong u Paul. Hato ne phim tip ba ki bym hok kin ym ïoh ïa ka hima U Blei? Te wat shah ban shukor noh ïa phi. Sngap ïa ki kyntien na ka ktien U Blei. Ngan pule kumba ka long. Kiba ïakai kynthei, lymne kiba mane blei thala, lymne kiba klim, lymne kiba rang long kynthei, lane kiba ïaleh sih para shynrang, lymne kiba tuh, lymne kiba ïakwah lalot, lymne kiba buaid, lymne kiba kren beiñ, lymne kiba khwan tam eh, ki bym ïoh, kin ym ïoh keiñ ïa ka hima U Blei. Kaba mut ba kiba kum kita U Blei um synshar ha ka jingim jong ki. Um ïoh lad ban synshar. U kwah ban pynlong ïa ngi, ïa nga ïa phi ka hima, lane kaba ka jaka kaba u synshar, hynrei ka dei ka mon jong nga bad jong phi ban pdiang ïa kata ka jingkwah ka jong U Blei ba un ïoh ban synshar. Bad sngew shyrkhei ba u Paul hadien ba u la ong ïa ki kyntien u ong, bad don na phi kiba ju long kum kita. Hynrei la sait ïa phi, don na pdeng jong phi kiba kum kita. Ha ka jingim kaba rim. Shuwa ba kin ïakynduh ban pdiang ïa u Jisu, u ong, hynrei la sait ïa phi. Hynrei la pynkhuid ïa phi. Hynrei la pynksan ïa phi ha ka kyrteng u Jisu Khrist uba u Trai bad da u Mynsiem U Blei hi. Kiba la mad na pdeng jong ngi hangne, nga ngeit, nga kwah ban ong baroh ngi la mad. Namar ngi khot ïa lade ki Khristan. Kiba ngeit, kiba pdiang ïa u Jisu, kiba shah synshar. Ba lada don, lada ngi sngewthuh, bad nga sngewthuh ba nga don ha kaba kum kata ka kynhun jong kita kiba la shem ïa u Jisu bad pdiang ïa u, ong ka ktien U Blei, la pynkhuid ïa phi. La pynksan ïa phi ha ka kyrteng u Jisu Khrist uba u Trai bad da u Mynsiem Bakhuid. Lane u Mynsiem U Blei jong ngi. Ka jingim Khristan ka long kum ban ryngkang ïa ka wah na shiliang sha shiliang. Bad ngin sa ïohsngew, ngin sngewthuh ïa ka jingïapher, lada ngi la poi sha shiliang jong ka wah ngi phai dien. Ba ngi la lait sha shiliang. Ki para bangeit ba ïeit, ki hynmen bad ki para jong nga ha u Trai Jisu. Kito kiba nga la kren ban pynkynmaw haduh mynta, bad kiba la thoh ha ka ktien U Blei, ki dei ban snoh ha nga bad ha phi. Ki jingsniew kiba nga la pynkynmaw shakhmat. Ha ka longbriew ka manbriew kaba ngi ïohi bad teng seng ngi mad ha ka jingim, ki long ki jingriam kiba u Soitan u pynap ïa nga bad ïa phi ha ki jaka baroh, ha ki por baroh. Bad kane, ïa kane ka khubor, u Trai Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban pynithuh ïa lade ba u dei U Blei, bad u da khot ïa ki ban pdiang ïa u. Ba u Ïoannis u ong, kat kiba la pdiang ïa u, ha kito u ai ka bor ban long ki khun U Blei. Haba ïoh ïa ka bor ban long ki khun U Blei, kaba ngin ïoh ïa ka bor ban jop ïa ka jingïaleh pyrshah ïa u nongshun ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Bad lada ngim lah ban jam na shiliang sha shiliang, na ka jinglong barim sha ka jinglong bathymmai, wat haba ngi long ki briew kiba pynithuh ïa lade ba ngi dei ki Khristan. Ong u Ïoannis, kiba kum kita kiba shu pynithuh ïa lade ba ngi long ki Khristan, hynrei kibym pat jam sha shiliang, na ka jingshah jop sha ka jingjop, na ka jingim kaba rim sha ka jingim bathymmai, ong ka ktien U Blei, kin ym ïoh khein ïa ka hima ka jong U Blei. Ka mut ba ngi dang sah ha ka jinglong kaba rim. Ki lah ban ong ba kata ka khubor ka dei kaba wan ai ka jingduh jingkyrmen. Ka dei tang ka jingpynkynmaw kaba don ha ka ryngkat bad ka jingmaham. Ha kajuh ka por, ha kane ka por nga kwah ban pynkynmaw ruh. Hapdeng jong kane ka pyrthei, hapdeng jong kane ka pyrthei Khristan kaba ngi im, hapdeng jong ngi kiba ngeit, ngi sngewnguh ba don bun na pdeng jong ngi, nga ngeit hangne ruh ba nga kwah ban ong baroh na ngi. Haba sngap ïa kane ka khubor kaba U Blei u wanrah hapdeng jong ngi, ba ngin duh peit thuh ïa lade. Hangno ngi don ha kata ka jingïadei jong ngi shimet shimet bad U Blei? Ktien U Blei ka ong, bad don na phi kiba la ju long kum kita ha ka jinglong kaba rim. Hynrei sngap ba la sait ïa phi, hynrei la pynkhuid ïa phi, hynrei la pynksan ïa phi ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba U Trai bad da U Mynsiem U Blei jong ngi. Ngan ban biang sa shisien, ka long kaba dei ïa nga bad ïa phi ban sngewthuh, ngi la don shatai sha shiliang jong ka wah ne shane sha shiliang jong ka wah. Ba ngin ong ïa ki kyntien ka chorus kaba ngi ju rwai, ki jinglong barim ki la duh noh baroh. Ki jinglong barim nga la ïehnoh baroh. Jingbam kaba nga ju bam, ngam bang shuh ban bam. Jingdih kaba nga ju dih, ngam bang shuh ban dih. Ka jingim kaba nga ju im, ngam sngewtynnat shuh ban im. Namar ba nga la ïashem ïa U Jisu, nga la jam sha shiliang na ka jinglong kaba rim sha ka jinglong kaba thymmai. Bad kane ka jingong ka thew ïa nga bad ïa phi, ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngin sngewthuh. U Soitan u tip don bun na pdeng jong ki samla ha kine ki sngi kiba ngop ha ka jingpynshoi kaba nyngkong u Soitan kaba ïadei bad ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. U Soitan u sdang ïa U Jisu, u ong, lada me long u Khun U Blei, hukum ïa kine ki maw ba kin long kpu. U tip ba u thngan, nga la ong kaba sdang. Hynrei U Jisu u ong, ym tang da u kpu lane ki jingbam ki jingdih ba u briew u im, hynrei da ki ktien baroh kaba mih noh na ka shyntur ka jong U Blei. Nga maham ïa ngi ba ngin ïaid da ka sumar ha kane ka pyrthei, khamtam ki samla, wat ki rangbah ruh, kiba la san la rangbah, kiba dang ïai ngop ïa ki jingpynshoi ha ka bam ha ka dih, ïa ki jingbam ki jingdih kiba pynjot ïa kane ka met kaba long ka temple ka jong U Jisu. Ngan ym donkam ban jer kyrteng. Ki don ki jingbam ki jingdih kiba ngi tip lada ngi bam ba ngi dih, kin pynjot ïa kane ka met, kin pynpang ïa kane ka met, kin pynïap ïa kane ka met. Kaba long ka temple, ka jaka shong, ka jaka trei ka jong U Blei, ka jingim jong ngi. Hynrei ngi bam ngi dih namar ki pynkmen, ki ai jinghun ïa kane ka doh. Kynmaw ba U Jisu u jop ïa ka jingpynshoi kaba nyngkong ka jong u Soitan. Ka jingriam kaba ar. Kaba ngi mad ha kine ki sngi ka dei ka spah. Soitan u ong ïa U Jisu, Ha khmih. Peit na une u lum. Kine baroh kiba me lah ban ïohi ngan ai ha me. Lada me dem ban mane ïa nga. Ka spah, ka jingdon jingem. Ki dei kiba ngi donkam ha ka jingim. Ban ïoh ïa ka bam ka dih ngi donkam pisa. Ban ïoh ïa ka riam ka beit ngi donkam pisa. Ban tei ki ïing ki sem ki shong ki sah ngi donkam pisa. Ban thied ki kali ban ïarap ban leit jingleit donkam pisa. Ban tei ïing mane donkam pisa. Ban phah missionary donkam pisa. Ban kyrshan ki nongtrei donkam pisa. Baroh ka pisa. Bad kham bunsien ngi thew ïa ka jingtlot bad ka jingkhlaiñ jong ka balang ha ki artylli kiei kiei. Kaba nyngkong ha ka jingbun briew. Kaba ar ha ka jingkhlaiñ ka jingsei jingainguh. Nga ong ka bym dei. Ha ki statistics ngin ïa nujor mano ba kham khlaiñ. Kano ka balang kaba kham khlaiñ, kano ka district kaba kham khlaiñ, kano ka presbytery kaba kham khlaiñ, kano ka synod kaba kham khlaiñ. Donkam ïa ka pisa. Bad ngin ym lah ban im khlem ka spah, khlem ka pisa. Hynrei kata ka spah kaba nga bad phi ngi don, kaba ngi lah ban pyndonkam, ka dei ban wan na ka thymmei kaba dei, na ka kamai kaba dei, kaba pyndon burom ïa U Blei. Bad ïa kaba kum kata, kiba tip dei tang ma nga, ma phi shimet shimet, bad U Blei. Ym don kiwei pat kiba tip. Wat la hateng hateng, ki paw ruh ym lah ban buhrieh. Kum ki Khristan, Soitan u ong kine baroh ngan ai ïa me. Lada me mane ïa nga, ngan ai ka ïing ka sem, ngan ai ka bank account, ngan ai ïa phi ka kali kaba rem, ngan ai lut. He sawdong pyrthei, phi kwah ban shang pyrthei, ngan ai. Tangba kamai kumne ban ïoh kham step. Ïoh lut. Ha kaba kut, ynda poi ka khyllipmat kaban sa ngin leit noh na kane ka pyrthei, donkam tang katno phut. Shano kane ka spah? Ym lah ban rah shano shano ruh. Ngan ong biang, ka pisa ka dei kaba nga donkam, kaba phi donkam ha ka jingim jong ngi. Ban kamai pisa, ban ïoh spah ka dei ka jingkitkhlieh kaba U Blei u ai ha ngi. Ïoh ynda haba ngim don ngi kylla long nongtuh. Ban ram siew shuh. Ngi donkam tangba haba ngi kamai ka pisa, ka spah ka phew kaba ngi don, ka dei ba kamai da lynti kaba dei kaba hok ha khmat U Blei. Ngi trei ban trei shitom, ban kamai ïa kane ka pisa, ban kyrshan ïa ka ïing ka sem, ban kyrshan ïa ka balang, wat ïa ka ri ruh. Phi tip nga shait sngewrem bha. Nga ïatrei mynba nga don ka Bible Society bun bun snem. Ngi don lang kaba ïatrei ka Bible Society of India. Ngi ïa ïoh kajuh ka tulop. Ngi leit ïew ïa kajuh ka ïew ka hat. Ki paralok jong nga ha Bangalore bym dei ki Khasi ki siew tax. Nga ïoh kumjuh, nga ngam siew. Bad namar ba ngim siew ïa kiba la dei ban siew kan, ki la don na ka dong ka limit katno, da ïoh katno phin hap ban siew. Bad namar ba ngim siew, ngim sngew trai ïa kiei kiei kiba ngi ju pyndonkam. Kano kano kaba ngi don, ngim sngew trai. Da la dei ba ngi siew, te ngi shim ba ka dei la ka jong. Kano kano ruh. Ngam ong ba ngi ïalap ïa ka dei ban siew, ngam ong kumta. Hynrei ka dei ka hok jong ngi ki nongshong shnong. Ban sngew trai ïa kane ka ri, ngi dei ban ai ei ei ha kane ka ri. Kat ïa kaba ngi dei hok ban ai. U Blei uba stad u buh ïa ngi kane ka ri kaba ngi ong ba dang ïoh tang katta ki la buh. Bad ki don hangne kiba kham sngewthuh kham bha ban ïa nga ïa ka rukom pynïaid jong ka ri ha kaba ngi im. Hynrei ynda haba ngi don ïa ka spah, don bun ki briew spah hangne ruh. Kynmaw ïa kane kawei ba ngi dei ban long ki kynrad halor jong ka spah. Ka long kaba ma ba ngin kylla long ki shakri ïa ka spah. Ngi kylla long ki mraw jong ka spah. Ynda la long mraw ka spah, ka dei ka spah kaba hukum ïa ngi, phai sha kamon, phai sha kadiang, khmih sha jrong, dem sha tbiang. Ka pynduh thiah, ka pynduh dem. Bad ynda ba ka spah ka pynlong mraw, ka pynkylla long ïa ngi ruh ba ngin long wat kiba tuh ruh. Namar ngin ïa nujor mano ba kham riewspah. Ka spah ka pynjot ïa kita kiba ka la ïoh ban long mraw halor jong ki. Kynmaw ba u Soitan u buh ne pynap jingriam ha ka bam ha ka dih kaba ngi ïoh ban thied, ha ka rukom kamai kajih. Bad ha kaba ngi beh ïa ki jingkwah brai bad ki jingsngewbha jong kane ka doh ha kane ka pyrthei. Bad kum ki Khristan ngi dei ban long ka jingshai ha kane ka pyrthei kaba dap da ka jingdum. Ngi long ka mluh ïa kane ka pyrthei ka bym don jingmad bad kaba pyut. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi. Ka jingkitkhlieh kaba u ai ïa nga bad ïa phi. Ba lada ngi dei ban trei na ki kam shnong kam thaw, ki kam ha ki kynhun ki seng bhalang kiba ngi ong kiba trei mynshuwa, ha ka kam khaïi pateng, kam sorkar, kano kano ka kam kaba ngi don, ba ngin kynmaw ba ngi long ma ngi ka jingshai, ka nuksa